Jong nangne khun pdiang sngewbha ïa phi sharang Kylliaw. Ka jaka jngohkai pyrthei kaba don ha shnong Mawrah, kaba dang don ha ka jingpyntrei mynta shait shait, ka la khring ïa ki hajar ngut ki briew na kylleng ka ri Khasi Jaiñtia ban wan bam khana bad ïaid kai pyngngad sha kane ka jaka. Mynhynnin ka sngi, ka 1 tarik u bnai ba nyngkong jong u snem 2022, da ki hajar ngut ki paidbah ki la wan ban leh kmen snem thymmai da kaba wan ïaid kai pyngngad, wan bam khana bad wan shad wan kmen shisien shisnem. Pisa ei, lashai pat ynda phi kwah briew, hap pynwad sa da i mei. Wat leh tymbum tymbum se thei, hadien ïoh pisa ei. Wat la phi don i dur bha briew, khlem u rang lang heno ei. Wat la phi don i dur bha briew, khlem u rang lang heno ei. Lada khlem pynshri kito ki bniat ba ngi jong phi. Ym don ba nud wat shi kyntien ban kren ïa phi. Hangta lehnoh ei ine i dur bha briew jong phi. Nga shu kum pynong ïa phi kylla kum syiling ki. Don bun ki kham ba lieh bun rong, ïa nga ki pynbaïong. Hynrei nga pat nga jied ïa phi, pynban ïa nga phi leh sarong. Kynmaw wat la phim treh ïa nga, nga ruh ngam sngew ei ei. Namar nga ruh nga shu pyrshang, nga ong ïa phi sa ei kynthei. Namar nga ruh nga shu pyrshang, nga ong ïa phi sa ei kynthei. Ka sngi kaba thymmai. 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 Ka jingim kaba thymmai. Ha ka por janmiet, ki lum ki wah kiba don ha kane ka jaka ki la khiew win da ki jingtem, ki jingrwai, ryngkat lang ka jingshad jingkmen ki paidbah. La ïohi ïa ki khynnah, ki samla, ki longkmie, ki longkpa kiba la leh kmen da ki khmat ba phuh samrkhie da ka jingkyrmen ba une u snem 2022 un long u snem uba wanrah ryngkat lang ki jingkyrkhu ïa ki ïing ki sem bad ki jingtrei jingktah jong ki. Jong nangne khun pdiang sngewbha ïa phi sharang Kylliaw. Haba phai biang sharang Kylliaw, kane ka jaka ka long kaba paka shibun ban wan bam khana bad wan shangkai pyngngad. Na kata ka daw la ïohi ba ka jingrakhe snem thymmai na ka snem sha ka snem, ka jingwan ki paidbah sharang Kylliaw ka la nang bun nang bun. Na ka Simple Life Story kaba dei ka YouTube channel na kane ka shnong Mawrah Badrangtma, ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sharang Kylliaw.